Hi, hello, good morning. Phía khăn bảo khách, ngang nhà sách nhà khăn, nhà long kumni ko mangilong menta, mat kham tam, ngilap ne pet lang he kanika, jason khna lingba, kani YouTube channel, ngang scam nhà sách ya khlan hi, udah ublay uba yalam, uberi uba sumaringi, mat kumni ngilap ne dan nikapor pat dengan syakri ublay lingba kanika YouTube channel. Teka pas dang kumni nga yang kumni nakamasing kapakemen ban priang sobha ban aku blay pi baro nar ki habrit ki baie ki samla ki riorang ba baro be pe ni ka channel to blay on kurkhu ye pi bat khamtam ba unyala mingi lingba kan ni ka program jong kan ni kopor tia sham ya chaprang tani phasha shu blay ha kajeng duai ko khpa jungi bahab neng ngi don kumni ko trap ye bangin syakri me hakani cheseng khna jong ka balang hakani ka clip mat tukar khu ni program jong ka de kapor hi bar kar khu ni habre ki ba ye baro hi ki be pet bar kam ji ka be shemanta ya kan de ka program hi tukar khu lai ngi baro lang namangi pan kerteng ka jon pim jingi u Jesus Christ amen to hane ka por ngin ya ruai kajing ruai ka ba arspa san punrio arspa san punrio ko ba ong jisu long ulok ba kordor shau jisu ngayai pai ngala suk ban yo lambaro shau blay hajing duai jing suk katno ngi judo no katno ngi susa khuslai mar ngim tre ban walam lut shublay hajing duai kajing ruai ka ba arspa san punrio ban ngaskar pat din ngi jeng rai pat ya i mela wan shang in sa ai kajeng pulis sedang badwai pada ini program kajeng iban ngaskar pat saya i Joanna Saka wan shang in sa ai pat kajeng rai ka kerpang ka belong ka special number
sang tiklan unke ni barok lem dawai Shopping in the dway, one pulling a clean who play, na kajing roi sam kabalai bu sao could cut by your bapa. U angel u try u kia shao dong ya kita ki ba sheptinyo u, but u peladru eki. Atomat but took me ba u try u long u babha. Suk uta u brio u bashanya ha u. Tunya dway, cook pajing ba pring lock pinjo isu. Lakukan ni step na sa bro, medyo suruh set upop jonga room meron no jonga kena upop try one room meron no jonga akan ada jisen kena aru kanya bet bagadum dan kiki bajing tut benang ni kena singi sa upop jonga ka ting su amen. To hani kapor shwabgin ya yo sngo ya ka khubor na khitien ka jong ble ngan karpar ki perlok samla jaga balang ka joge ki dekhot jong ka praise and worship team mikin yalam shwag jeng rwai penrhem mensim. Mercy is falling, is falling, is falling. Mercy is falling like sweet, sweet rain. Mercy is falling on over me. Mercy is falling.
Mercy is falling, is falling, is falling. Mercy is falling like sweet, sweet rain. Mercy is falling on over me. Hey, yo, mercy. Hey, yo, I receive your mercy. Hey, yo, I receive your grace. Hey, yo, I will dance forevermore. Mercy is falling, is falling, is falling. Mercy is falling like sweet spring rain. Mercy is falling on over me. Mercy is falling. Mercy is falling, is falling, is falling. Mercy is falling like sweet, sweet rain. Mercy is falling on over me. Hey, yo, mercy. Hey, yo, I receive your mercy. Hey, yo, I receive your grace. Hey, yo, I will dance forevermore. So sing, hey, your mercy. Hey, yo, I receive your mercy. Hey, yo, I receive your grace. Hey, yo, I will dance forevermore. I reach up high and touch the ground. I stand my feet and I turn around. 'Cause I've got to, hey, hey, praise the Lord. I jumped and danced with all my might. I might look funny, but that's alright. 'Cause I've got to, hey, hey, praise the Lord. Come on, let's pray. Praise the Lord. Come on, let's praise the Lord. Everybody, let's praise the Lord. Come on, let's praise the Lord. I reach up high. I reach up high and touch the ground. I stand my feet and I turn around. 'Cause I've got to, hey, hey, praise the Lord. I jumped and danced with all my might. I might look funny, but that's alright. 'Cause I've got to, hey, hey, praise the Lord. Come on, let's praise the Lord. Come on, let's praise the Lord. Everybody, let's praise the Lord. Come on, let's praise the Lord. Come on, let's praise the Lord. Come on, let's praise the Lord. Everybody, let's praise the Lord. Come on,
praise the Lord. Toh kan kapor ngila poi sekan ka benta mangin ya shashkor na ka khubor na ka ketien ka jong ublei ban nya anyo ublei ba ngidang la kum ne bani kendo leng ba kan ka YouTube channel mangin yo sko mangin shashkor ka khubor na ketien ka jong ublei di la aslam bhangam jo jasang khna yo le se nam ta jong phiki hep ki bret phila ya klep no yanga ngai phi thu yanga ngade I mama pastor jong phi bat nga so kamen ani ka klep mat mangala ban don bat phi man ai ni khu bor na ktien ka jong ble to blen ko khu yingi hakaba ngi yo sko kumne ye khu bor na ktien ka jong ble te ko khu bor mangin ya sngap ya kapang ini shashkon ka klip mat kadai shapang kani pila ban ges kadai ikatum kabang ale mentan tangan punya sesisian mo ka khubor kabang ini pusan kadai shapang kani tong nge pila ya perkhat bhane pila yui tika khubor kabang ini pusan lang kadai shapang kajing duai ya uble tola dang kali phi ki habrit ki bait pset duai na em to yitho yanga angai pset duai nei ki babon na phi pset duai haswa ban bam jing bam hayeng nei haswa ban di sha haswa bam ja nya duai uble to thumbs up phi lada phile kumta dan apa yang jong pi ke badwa yo blay hakapor balong exam nei ngidwa yo blay baun ai ngi jing start menglaban thok ba ik exams ke jogi telada phi dwai gumta thumbs up ipiru tingi dwai ru haba ngi pang ngi sitom kidan ki por ke bang ngi pang ngi sitom hayeng ngidwa yo blay baun pen khia ngi lada dan apa yang jong pi ba pang ba sitom ke badwa yo blay bon pen khia thumbs up ipi ru tidana preng jungi ki baju ya duai haying ru nei nge duai badi kongkong I baba nge duai badi mei badi pa hayeng ban nge duai badi mei it pa it pakom ta ter nei tingi ki baju ya duai ru man kasungi thumbs up ipi tenam ta jungi kum ka jeseng khna ipi ki baju wan jeseng khna man kasungi Sunday men step nei bar kam jo Sunday school ru heti ki por ka men chwa ngi ju dwai ya ublei bat ngi dwai ya ublei na marba ka de jeng khot ka jong ublei mangin le kumta to ka banta ya ka bangini pusan lang nak khatin ka jong ublei ka de nak shithi ka bening kong shaki Thessaloni kalanong ka basan kada khot ba khat nyo ka ong kum ni tu duai klem put tu duai klem put tikani rukan long kataka memory verse ka jongi hakan next step tong ni pule langken iwe Thessaloni kalanong ka basan kada khot ba khat nyo ka ong tu duai klem daput tu duai klem daput tu duai klem daput tikani ka dokhat kalong ka besok bahaban kan mau ban ngangit scam ban ngakermen dong ini kan mau yakni ka dokhat ba ka bible ko ong tu duai klem daput tifla ban kali yang amo mama pastor kemudian kata tu duai klem daput tikani kalong ngajeng sisa kalong ka besok bahaban kan mau ban song thu yakni ka dokhat du duai klem dapur kamut bangim dei banduai tang kum ka jing pendap rukom kabamut bang haban kan mau yo blei man kapor nyaban duai man kasungi nyaban duai man kapor bat man ka klep mat ban ngim dei ban thaj ban duai yo blei
babon nangi fitip ngisaikan mau yo blay tang teng ngisaikan mau bandwai yo blay tang hakipor ki bakmen ki basngobha mara kipor ki bamat jingkurku dan skibai pat ki bakan mau yo blay tang kapor ka ba ki kendo jing fitip kidan ki hybrid hakapor bagi tu exam hakapor ki sungo tiang bha hakapor bagi sungo tiang ki sungo shape tiang exam ke jongki ki kan mau yo blay bar ki dawai bau blay un yerap iki hak exam ke jongki mata kidan skibai bagi hybrid ki kan mau yo blay tang bapang basitam teng hakapor balapang jor kum tu ngi kan mau yo blay bar ngi ko jing penkhia namar kata ngi dawai bau blay un penkhia Henry nam ta jing kum ki banget ka Bible ka ong tu duai klem de pot ya ban duai bet ha ki por bakmen ki basngo bha ki por basngo si mar ki por ba mat jing ha ki jing ki jongi tang ngai lai song thu nei ka basuk bha ban kan mau ka basuk bha ban song thu ru tu duai klem pot te khanam ngi song thu shu ikan ni ka jing duai tong ni pet ikan ki lightly kimat tong ni pet ki 3 points ka be dai but ka jing duai to ka mat ka baning kong ka first point ka dai ka jing duai ka jing duai te ka jing duai ka dai ka jing ekran lani kata ka jeslok ka jongi bat uble angin mapigi hybrid hang tu pse ekran bari mei pa jong phi kong iba pse ekran nei nganget ba ka jing duai ru kalong kumta he kalong kumka jing ekran ka jongi bat ublei pitip nem ublei jongi udan ki jaka baro he udan hang ne bat nga udan hang tu bat phi tingla ban ekran bat ublei ban slok bat u bat ban ya thu yu u ya kita ki jingdan kam ke jongi nei te kembang jekran kumne para brio pila ban ekran rum tu hi bat ublei nomor ublei don kat bat phi te ba phi dwai phi ban le ki artli ki banta ka baningkong hakapor phi dwai phi de ban kan mau ye jingkar khu ki jong ublei phi ban sngongu yo ublei te ha bangi dwai yo ublei ni dwai ka man siam ka bakmen ka man sing ba sngongu na ka banta ki jingkar khu jing le bha ji isnei ki jong ublei bakne ka ba ka banta ka bangi ju dwai ru kalong ka banta ka baat ya ka ba ni jupan te kiniki jingkwa ka jogi tengangai ma phi ki hybrid ada phi kwa yo jing le akai thamai mo ada phi kwa yo sopti thamai pse ekran yi mei ipa ma phi pan na ki in ki jingkwa ka jong phi te ki jing dwai ru kalong kumta ada phi kwa ai phi dwai so blei kom ka jing pan ya ba blei on ai kita ki jingkwa ka jong phi te la rangi puli ni ka Bible ka jongi ki on sibun bagi banta ki bakren sephang ka jing dwai baladang ya perkhat ladang ya keren dot barokhai nginom la ki don sibun bha te la rangi puli ya ni ka testament ka bathamai ngilaban i hang to ba u jisu u hikai iksandan ka jongki kumno bandwai to nam ta jong phi ki habret ngangai phekan mam ka jing dwai ka to ka Lord's prayer ka jing dwai utrai ka long kumnom to ko pa jing ba beneng long bu khoi kerteng ka jong me wan gi ma ka jong me long ga mon ka jong me berkom ta ter mo te ka to jing dwai utrai ka dei ka jing dwai ka ba jisu ulah hikai yangi te u jisu u kwaro yangi bangin yai kan mau yu kham tam hang di jing dwai ka jongi te yangi ki bala long kristan ngi aingu yo blei baka de ka bor jong ka jing dwai ka bor jong ka jing dwai mantala hajar senam ani ka balang ka jong blei ka im kum de bat ka daw ka long ka bor hi jong ka jing dwai tenga khot i phi ba phin dwai man ka por namar ba phila long kristan ba namar ba phi nget ha ublei to ka second point mo ka kamat ka ba ar balai ba ngidei banduai balai ba ngidei banduai
Tapi dia benar second point ngangai ngisya perkhat ni. Balai bingi depan dua iman kasungi. Hatu kadai tang kijing penbor, kadai tang kijing pendep rukom, kam day kumta. Ni dua namar bangi kongo ya ka hukum kajong ublay. Tiladang ipulay ba yung Bible kajong dan bun sin ka ublay. Ai kata ka hukum, kata ka command. Bangi depan dua kum kata kajeng slok marbet bat ublay. Bat kumtaru lam tajungi ki belalong Kristen, ki belangit hau Jisu, ki belangit bau Jisu, ulayap, ulami pat agak sungi kebalai. Bat bakas namu Jisu hi kasat hi pop ke jongi, uni Jisu udai uta, u captain ujongi, udai uta role model ujongi, banging idan kamban pertu bot ya u Jisu, angait ba lada ngia pule. Ya ka Bible, kini ki Southly ki Gospels, kini ki four Gospels ha ka Bible ka jongi, sapule, syapang u Jisu, angin nyetip hanai syapang u Jisu udah kun jong ublay, udan kata kabor, udan kita ki special powers, udan kini ki super powers, piti u Jisu yo na kini ki powers ka jong yo kini ki powers ka jong na ublay. Sa pulik Bible Jisu man ka step, man ka por, man ka klepmat. Uju ino kisendan ka jong para ujulet marway ban dem khoseu ban dwai hau khapa jong ubahab neng. Balarang ipuling kini gospels ki yathu ba shwa bu Jisu ru hashwa ba an sanar phna hashwa ban kem yu Jisu. Asal Jisu unyap halau kedeng fana, Jisu la pulut puar hak per get semene, banduai, banwari khmat kajong ublay, bari kabor kajelam kajong bani namar kata, ba kajing duai hi, kadai kata kabakongsan nam tajungi kum kikun Kristen. Itong ilapay sa ka last and final point, ka point kabalay, ka third point. Kajing duai ka mentoy ayu yengi. Kajing duai ka mentoy ayu yengi. Ti kajing duai kumbang ngele keren mantan ngele pusan. Kajing duai ka aibor yengi. Ka ay yengi ya kata ka strength ha kajing im. Baro nangi ngelong tangki breu. Ngedon sibun ki jing duna. Ki jing thaj. Ki jing song luat ha kamet bat ka mensim. Ka jing dwai adang dwai sisa yo blay ka long kata kabor ka jongi tisu shu kai kita ka jing mentoy jong ka jing dwai ka ai bor ringi mangin job ka jing ele jong ka jing im ka jing dwai ka ai bor ringi mangin job kita ka jing jong ka jing im tingye don shipun ka jing jong ka jing im kini ka jing pang jing sitom kijing ile kijing jenjar ngiran ki exams ngidan kita kiwai pat kijing ki ba halaka sungi ti ka jing dwai ka ai ya kata ka jing job kata ka victory jong ka jing im ti ladang ipule yen ka Bible ka jongi kini ki shakri jong play baro hi ki ba klan bor ban shakri play ki pulut bor hi ha ka jing dwai ti ladang iple ya kan Bible ka jongi ka Bible ka tho ba u Abraham u Isaac u Jacob u Moses u Samson u Saul u David u Elijah u Elisha u Ezra u Nehemiah u Job u Jonah u Daniel kom ta ter kila pulut por hakajing dwai manamar kata kilala panlong kita syakri ki barat ba ki jong uble arangi puli le phang u Daniel la ka Bible so tanat ba ka Bible ki thu ba u Daniel lai sien shisngi u pulut por ha ka jing dwai manamar kata usalong utau brio u baklan bor ha ka met ka mensiam ka jong u tang ko ban kali phi kom ki hapret ki ba ye hang tu hatu phi kwan em banlong kita ki baklan bor
Tapi kuat banlong kita kiba job pet ya kata kejeng ele jong kejeng em. Angin nya kuat nei. Poro nangi kuat banlong kita nong job jong kejeng em. Dengan kita lada kuat banlong kita climb board kita kiba menjusah job kejeng em. Tukan mau banduai man kesungi. Haba pi sngo telot. Haba pi sngo tieng. Haba pi sngo khuslai, sngo arta tien. Haba pi mar kejeng e jong kejeng em. Tu le chu blai ha kejeng duai. Baru boleh hi un sayrap epi. Temen haunu senam ngilapoi sunu senam. Shaunu pedeng senam hi unu senam 8,000 arpoi. Balarang ngipai dien syaitu kisnam kibala lek no. Kita kisnam haswa jong 8,000 arpo. Tad hado usnam 8,000 khat khandai. Ngai namanta jungi kalong kaba song tenat bha. Nya kemen bha haswa ba unik yang jengkepang unwan shane kibabon na pi man kasngi pi lej school pi pang uniform pi song tiffin nangta pi kendo iki parlok jong pi lej tuition kom ta terne pi le akai ru sabar ki parlok ndala high school ndala dep krakot kadi kapot basotanat bha te ki por ba menswaru tang ma pi lej school Pio ekapor ban wan jeseng, pio ban wan jeseng kena, pio ban wan Sunday school. Begitu kipor dalam kesultanan bah menswa, haswa joni kenyang jingbang, pio ban pang ke sopti kepatlon kesultanan bah, bat kamtam ngiyo ban ikan keperlok ke jongi, ha school bat ha yeng mene, tela dengan kelie pi kuan em, bapin school biang, pi kuan em bapin lej jeseng biang. Ngangeng ya kuat ne, ada pikir yang ngaru ngakuat bah, ban pleno ke jeseng, ban pleno ke cenong katau, tengah kerpat, ya pi baru lang, bapin kan mau hak jing duai, bau blay un, plela sasisien, bagi kan long normal, tungin ya kan mau ruh bang duai ya blay usah skor, baru blay ujubab jing duai ke jongi, lada kadai kaman ke jong blay uang yes. Lada kamdai bakamon ka jamlay uong no. Mangin kan mau bau blay ujubab ikajing dawai ka jongi katkum ka timing ka jongu bakatkum kamon ka bakhoj ka jongu. Dikum ni haswa mangan penkut yakani ka khobor hakani ka klep mat. Ka karpa ipi ki habrut ki baye. Tukan mau ban dawai man ka sungi. Dawai bau blay un weng no Yang ni kunyang jengpang nakani kasla perthai. Adang ipet mentah kani keperthai. Ni hape deng mas kum ni nei. Baro nangi ni hape deng mas kum ni. Umlong man mi sabar. Umlong man lit school, umlong man lit tray. Umlong man yat lat lut. Tingin dwai ya ublay. Bagi singki puar ki bamenswa kin sawan biang. Nginam dan kamshu man deng mask. Handangin yat lat lut. Bat pangila ban syakri ya ublay kumba menswa. Dua ya boleh ba unri sumar epi yada epi na ni kunyang jengpang ba dua ya boleh ba yalam epi hak jeng puli ke jong pi ke online class ke jong pi ke online exams ke jong pi bat kum tahi anget takapor ke jeng dua ngin selong kita ki nong job hakawai ke sungi te kumbang ya puson ini ke khubor hakane ke klep mat to ngine kan mau bangin duai klem depot mangin duai man ka ski man ka por bat man ka klep mat ngin duai shnu blay bo em posisha unu blay balaban ai gi ya kata ka guarantee kata ka jingsus kam ya ka future ka jongi ya ka basibet ya ka ba lasai barangai de ka bor ka jong blay hi un sailam usa pesat bor yegi to ngin ya duai klem depot nakabenta kuburam ka jong blay Amen. Tuhan ka porpat ngin poino sha kabawai jong kan ka jing sakri jongi yaublay dublen kurku yepi baro ke bayapet ublay un kurku yepi nang shambanta inong please jang badwai inong aspect number yepi ki perlok samla jong ka praise and worship team ka balang Makam jadi fikir kiwai pat perlok samla. Berjadian bat ngi man katayo.
Kiba juring, kiba jusna, kiba edit, kiba penmi, ia kanika channel kerjongi bagi program hi malang kata jauh blin kurku na ibo repi barok lang. Ti kabawai, ini ruai kejeng ruai, kaba khadu, jongkan ni kapor, kejeng ruai arspa pra punrio. Arspa pra punrio kabaong. Kin sawan laba jengkurku, kumba lakular utrai. Ayom syong pengat, kian wanru, patu nong penim unai. Laba jengkurku ngiwat. Jengjau jengisnei la jumat, tiu laba ngi kerpat. Jero arspa pra punrio. Sawan laba jengkerku, kumbala kular utrai. Ayong syong pengat kinwan ru, bau nong penim unai. Laba jengkerku ngiwan. Jengjau jenis nei la juma, teyu labangi kerpat. Kinsawan laba jengkerku, minsim ki priwan penem. Keleng ri lombat ri toru, ai ba unslei u minsim. Laba jengkerku ngiwan. Jengjau jenis nei la juma, teyu lambangi kerpat. Kinsawan laba jengkerku, hangi tut hejur atrai. Mentangi rangbat niwasyo, laba jengkerku doai. Laba jengkerku ngiwan. Jengjau jenis nei la juma, teyu lambangi kerpat. Sawan laba jengkerku, atu ai mentangin mat. Mentangi labangi kerdu, mentayu Jisu ngiwan. Laba jengkerku ngiwan. Jengjau jenis nei la juma, teyu labangi kerpat. Tungin ya Dubai, mengingat jengkurku penwai. Kurku ablay yakini ki jeng pendap, ini ke program jangan kopor. Kurku ki hapret ke bayit, badi ngiru ke bayapet yakini ke program. Nang aibor ngi malam syakri meh ki por baro. Badi kai ka panggilyo sngo kani kopor kin long syakri jeng mam kenjaman sing ke bante, ke ban aibor, ke ban ai jeng syaj ko jeng kerjongi. Namang ipan kerteng ke jong Jisu Kris. Batu ai ke jeng ai ke dapian dak perhai ke jong Jisu. Lem bagi jeng bajak play ke pak phalag mamayan rengkat. Bagi jeng petkan jeng penhu jeng mesin mukut jong play kini kin buat bagi iwe iwe. Lem ka balang jeng kena. Kiberik pamane ya mekaleng selak pertai. Naram tasya tabam syukur ruhi. Amen.